Amali kamau kun ro kusan si ba bantai do lingdo badairu menteri badi kami ya katanat kami lek ai ka sarkar jala ulapun pa bon pha iki engineer ni ki karikor ban wan tho wan wo nak banta ka jingtumu ban snai ka VIP glari com dressing room hamadan prengsnong ka snong thadan ya ka ni ulapun pa ha bakren ha ka jelang play parda ya ka thadan football league com thadan week ha ka khatwai trik noi wieng arajar puai balapan long da ka seng samla thadan pulun ha ka balas dang ya ka da ka jilek ai football apdeng ka nong daneng SC bat ka lingdo SC da ka ba kan tui ki samla nong kat kam ka seng samla thadan pulun bat ki samla ile kai ban treshi tom bat ban ye tre lang bat kan tiu ya ka ba ka miat ka imlang salang ulu ong ba ka ji tre lang ka dei ka bakung san ban poi sha ka thong nalor ki nong kat kam ka seng samla thadan pulun bat ba ban te dor ki balai don lang ki kan thup yu solar ka snong thadan kirang ba snong na ki dong ki thai ba per ki samla ki long kmi long pa bat ki hui pat Dia ki kenarit nagadong lendo bat nagadong rani man subha ban ya tami kabol kenarit nagadong lendo boleh ngi pelong ya kini tournament nagabenta bangin weng ya ki jinge ya ki jingsneu ki bakhta ya ki nongsong snong ha kini ka snong gabi ki jongi kini ka long kai ru shibenta ka bangila ban pelong jingle kai kumni kan wara sisha ya ki jingmento ya ki nongsong snong bat kawai dapat bangakwa banong yapi kumbala keren dagi nongkren syakmat kan numban su bangi isi syah hagini sngi baka kami le kai football kadai ka kam sisa ka bangi iya gini sngi kadai ka ba ngila ban yeng halagi jong kijat mdai su tangka kami le kai ben berngiala ne chule kai bangja dengan sngo sisa ba kadai sisa ka ekai ka bangi nang la ban penwandur laning nang la ban sandur ba yaki khun samla jongi bagi nang la ban mi syakmat mdai ban kut tang apo constituency mdai ban kut tang apo snong thadan dari bagian mi pat panyo isimenta siapo puluh kumbai i bagi pun ki pilihan apo kam mau kan ro constituency kulami menilai serai siapo puluh tengah nak kalian ke congai ngada kitbok kitweng bat nganget skam bagani ke jing pen long ya kani ke jing ilakai kumni bangin si i ban sadon ki keluar ki banting san ki ban mi nakani ka thadan lik kita ka bangi kwa bat ka ba kongsan kalong ba kumno pat banginang wanra sisa ya kata ka jingeteli para sinong para thau ka akor ke buram ka de ka badon kamba ba umdai tang ka bangi suthu ba kani ka thadan lik kan sudai tang na benta ka jingile kai football jong kini ki khon samla sendrang jongi henrai hang ne la ong ba ka thadan lik kom thadan week mot bakin sadon ki jingile kai ki bo pher ban pulong ha kini ki bana ki banwan ba pinyo ban yo sim benta lang nadu ki long kemi nadu ki khon samla kan thai adu ki khanaret naga benta kani ka jingya celebrate jong pi naga benta ban pinkot yo unus nem arajar boy dengan ko abanong ye pi yang ni ba kani ka jaka ka bangi syong benta ka bangi thau ya kani ka pandal bangi ladon kam ban thau no da ka VIP gallery com dressing room hang ne ha jaka bangi yang ni pata kenang ba kata ka jing penyelek kai ka jongi na koi ka por nginom lut tang basya thau pandal bai bat kata ka de ka kam ka besok bat ngala perkhat ngala ikran begini orang ba ki ong sa announce no sa declare no ringong up dalam sedang ka thadan lik ngan sakram ni kani bat ngin sabha ya ki engineer bakin thau kin wo ba ladang imyo 100% kata ka standard size su henry kadi ban long pat naga benta banile kai football na tharai kala biang palat kanang magano kita yang jaga kita kan kita iki yang kisam jong kinong song sinong hagani ka sinong